Kublai pi barok ngi priang sngoba sya katup kubor menta ke janmit shon pashi kubor ki babnya ngi nepet choi ki mat ki bakongsan ki break berang don hapdeng ke jing shitom ya ke jing pang covid khat khandai hakari ki long arlak ngut kat hadu menta kat bahas jela Meghalaya ki break berang don hapdeng ke jing shitom ki long shispa lai pun reungut Ajing menjur Drug Controller General of India ban pendonkam yaki artli ki dawai vaksin na kebentak COVID khat khandai la dadon kam kerki. Ajing ro menteri rang badu keri ya jing start hakal yang kasayan hadin bala ajing menjur ban pendonkam yaki dawai vaksin na kebentak COVID khat khandai ha India. Bat penmena isab divisional magistrate ke Sora bala mana ban lej bam khana ha Shillong kawa Daintlan. Ki khubor ki bamania ka jingkot jong ki breu na ka jingpang covid khat khandai hakari kala poi sha khandai pun reu point khat reu na ka shispa ya menta ka jingdon jong ki breu ku bidang don hapadeng ka jingsitom ki long arlak sau punyo hajar arspa ar phongut haki ap sau kanta bala le ki breu ku bidang yo thamai ya ka jingpang covid ki long khat pra hajar shispa nyo punyo ngut badda ka jing yo pang jong ki ni ki breu ka jingdon jong baro ki bala yo pang na ka jingpang covid khat khandai kala poi sha ka shiklur lailak ngut Katanat ka kuat ka khia kalau ong ba ya ka jingla ban penyat bet ya renti ya ka jing test ka jingwat ya kitu ki bela yo ya knyang jingpang bat ka jing sumar kala penlong ya ka jing hiar jong ki breu ban yo bat ban klat na ka jingpang covid kumbalong menta ka jingyap jong ki breu ha India na ka jingpang covid ka long tang iwei point saupusan na ka shispa bat kalong ka baduna tam ha ka perthai Hakini ki arp saw kanta bala letno arspa khat nyo ngot ki breu kila yap badda ka jingyap jong kini ki breu ka jingyap baro kala kot sha ka shilak saw kandai hajar bat saw spa lai pusan ngut Hakawai pat kaliang ha ka jela Meghalaya ka jingdon jong ki breu ku dang shitom kilong shispa lai pun reu ngut bat ki breu bala khlat no na ka jingpang kilong shispa lai kandai ngut Ka Drug Controller General Jong ka India ka DGCI kala ay ka jingmen jur nakabenta ban pinonkam tang lada donkam ya ki dawai vaksin nakabenta ka jingpang covid khat khandai kata ya ka dawai bala shna da ka Serum Institute of India ka Covishield bat ya ka Covaxin bala shna da ka Bharat Biotech vaccine Kane ka jingpen mana ban sha man pinonkam ya kini ki artli ki dawai vaksin la ai da Drug Controller General Jong ka India UVG Somani ha ka jingyelang bakilat pathai khubor menta ka sngi U DCGI u ong baka Central Drug Standard Control Organization kala ay ka jing menjur hadir bala yo ya ka jing menjur na ka kenhon jong ka Subject Expert Committee ban pinonkam ya kini ki artli ki dawai lada donkam kirki 800 subjects and results have demonstrated that the vaccine is safe and provides a robust immune response. The phase 3 efficacy trial was initiated in India in 25,800 volunteers and till date approximately 22,500 participants have been vaccinated across the country. Menteri rang badu keri Narendra Modi ulo ong baya ka jing yang menjer jong ka DCGI ban penonkam ya ki artli ki vaksin ka wei ka balashna da ka Serum Institute of India bat ka Bharat Biotech kan penstet ya ka jing ya nanti jong ka jing pensapriang bat rat ding khong ya ka jing pang covid na keri Haba ai kublai ya keri bat ya ka jing tray shitom jong ki scientist bat kinong wat benya ban shna ya ka dawai vaksin ha keri Modi ling ba ka Twitter ulo ong baya ka rai ka long ban pen klan shu ya ka jingkut jingmut ban yale persya ya ka jingpang ulo ong ru bat keri ka jing ka pen pau ya ka jing trang jong ki start sayan ban pen urlong ya ka jing angnut ban yo ya ka atma nirbhar bharat Shushu ulapan pauru ia ka jing sngongu na kabenta ki doktor ki nong tray ka kwat ka khia ki scientist ki pulit ki nong penkhut bat baro ki batray hakmat ban yada na ka jing sapriang ka jing pang corona kumta ong bakari kan yai pertu junom yaki na marjongki la ban yada ya bunteli ki mensim breu na ka jing pang bat na ka jing yam Kajela kala penlong ya ka jing persang kumno ban ai ya ka dawai vaksin na ka benta ban yada na ka jing pang covid khat khandai bat kane ka jing persang kalong kum ka jing pen kre ya ki kendon baro ki bedon kam ban le ondala yo ya ka dawai vaksin ya kane ka jing persang lala haki shispa art khandai ngut ki breu
Lazang ya kajing persang da kabala bu shwa ya ka jaka sakti haman laki jaka ban a ya ka vaksin. La donru I vaccination officer 1 hakaba ila khmi bnia ban pej ila iba 1 ban a ya ketika I don ne em hakathup kerteng. Hadin kani ini bayo ya ketika in ha ban shong shwa haka jaka ba ap hakaba I vaccination officer 2 in pintikana ya ka kerteng jong I haka COVID app COVID vaccine intelligence network. Nang ni kinong yo benta ken ha ban let check kamera ban ai tika ha ka ba vaccination officer in boot bed boot renti ya ki kendon ki ha ba ha ban le ha ka por ba ai ketika la ban kedaw hang ni ba kan ni ka datang da ka jing persang bat om ban ai ya ketika khnang ba kinong ai tika kenang ban le kumno lada yo ya ketika ha ka kamera ka ba ai tika la don ru ka jing don kam baro ki bala penbiang bat kini ki kenthop ya ka adre nalin bat ki wei ki dawai khnang bo on la ban ai ya kini ki dawai balada unang sha ai tika I don ka jing thut hadin bala ai ketika barok kitu kibala yo ya ketika ken yo ya ka digital certificate kabala ban yo link ba ka COVID app. Kitu kibala yo ya ketika ken yo ru ya ka automated SMS ban pinken mau ya ki ya ka tarik ka por ba ka jaka ka baki dai ban let ya ban ai ya ketika hadin. Hinen kesngi ha kajing persang ban penkre ya kerukom ai ya ketika nakabenta kajing pang COVID khat kendai lale ru ya kajing persang kumno ban penonkam ya ka COVID app kabalong ka app ka ban bu jing ken tiak patiak ha ka bai dai ba kajing ai ya ketika ya ka COVID software lashna da katanat ka health but family welfare ka sarkar pedeng ban bu jing ken ha ka bai dai ba kajing don jong ka dawai vaksin kajing bu ya ka bat ya kitu ki bayo benta kani ka app kan yara ban penstat ya kajing traikam jong baro ki program managers haka bakila ban tip ki ai ki baki nongyo benta bat ban pensisha ya ka kerteng jong ki kumju ru ban ai ya ki digital certificate hadin bala pendap ya ka jing ai tika on penrung ru ya ki jing tip yo don manu ba don jing thot haka kwat ka khia hadin bala ai ya ketika bat kumta terter link ba ka COVID app la ru ban tip ya ka tarik ban lek atika ban pha iki SMS bat ban pinken mau ya ka tarik bat kumju ru ban tip kat no sin dai ban ai ya ketika bat kumta terter palat saupusan lak ngut kinong yo benta kilal penrung kerteng yala dia ha ka COVID software kat hadu menta I subdivisional Magistrate jong kasora subdivision ila penmana balamana banlet bam khana haki benta ki bahap hasilenter jong kawa dantlen kata nadu kejat lo mau kerdop hadu kakshat dantlen ban pelat na kajing saprang kajing pang COVID khat kendai ya kani kajing mana la penmi hadin babun na kibriu ki layatut bat yalet bam khana klem da sut nyoshu ye ki kindon ka kwat kakya bat kumju ru ban yada na kajing chaklia kani kawa मेरे को वो स्टोरी भेजिए Uhe kisipai ke India ne u Chief of Defence Staff General u Bipin Rawat ula let ki jaka khaput ke jela Arunachal Pradesh ban let jingo dalade ya ka jinglong jingman ka LAC ha ka jinglet jong u he sipai ha ka ni ka than u babat ya ka kedan Lieutenant General u RP Kalita ringkat bat ki wei ki he sipai ki la batai shaphang ki senjam bat ki rokom pahara jong ki sipai ha ka ni ka than shu uni u he du ki sipai ula let bat khmi ru ya ka them jong ka suban siri bot laya keren bat ki sipai ki ba pahara hasilenter u line of actual control ya ke International Film Festival ba Sanpuwei jong ke India on sapanlong nadu ka khanreu hadu ka arpsau tarik ukela lingkot hagowa ha ka sniple ya ka ni ka lempung on pin ya ka film another round bala shna da Thomas Winterberg ha ka ni ka film la akda u aktor u bala job ya ka nam best actor ha Kans u Mads Mikkelsen Hagan ka lempung on pin ru ya ka film Meru Nisa ka balong ka film ka bala shna da u Sandeep Kumar na pedang kiwi ki film kiba on pen haga ni lempung on pen ru ya ka film Wife of a Spy balashna da Ukiyoshi Guru Sawa haga ngikut jong ka lempung ya ga ni ka scene penlong jong ka ni ka lempung la le haga rukom ka ba compare bat ka long ru ka scene ka baningkong kata ka long ban la mani shim mental ling ba ka online bat da ka balet hi sha ka te ka jaka
Hagan ka jing rakhe on don shibon teli ki film bat ki film baro ki bala jet ban rong ki long arspa arpu sau teli na baro ka wei ka perthai. Hagan ka lempung on kentup ya arpu wei teli ki film ki bidai ki feature film bat arpu teli ki feature film jong ka India. Ya ka media registration na kabentakan ni kalempung on pli hado ka shipau tarik ukilla Lincoln. Mentapat nginya pet ya ka jinglong jingman ka sun meneng. Ka jing shit kalong khatnyo 0.9 degree Celsius bat ka jing kriat kalong 0.1 degree Celsius. Ka jing sngam ka haw kalong laipo na ka shispa men step bat saup kandai na ka shispa janmit. Ka sun meneng kandum lo ha ka por men step bat ha Shillong bat ha kijaka ba marjan. Hashwa bangin penkut ngi penken mau ya pi baya kani ka khubor jongi phila aruban live ha ka YouTube page jong ka DD News Shillong nalor ka bapiyo I ha ki television phila aruban let sha ka YouTube channel jong ka DD News Shillong na ka bentaki khubor ba man la kasngi te parolok katungi la poi sha ka bakut jong ki thup khubor jongi menta ka janmit hado bangin dia syam yang mat phila shai kasngi khuble ya pi baro. The news is too long.